Ngan ko mi syakilom ngan ap ka jing yarap na syadai ka jing yarap yanga un ai utrai platau ka petai Syaka kocat ban sentut ngan yat lait lut klem baklang usumar baki Israel hi hakumi samtia Hak di kamon jong mi long blei utrai badai nong sumar kasngi upnai sha ban sho men lat paro jing jen jar Utrai sumarhi yamina jongki jing leboman unri pendap kamensim unong yarap bahajan Haba meshong haba meki utrai unrida shisha batna dumen dalong mau nong sumarha lakarta